Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College long ka khot admission haki degree but diploma course ban long chef hotelier but QA ban dep khap mania fila ban call haki niki number. Ka India kan sedang Pynher ya Liengsuiñ ya pom jongka ha Rajasthan hagi Khappud jongka Pakistan. Ka India kan sedang Pynher ya Liengsuiñ ya pom jongka naduk ka New Tarik Ujemang Arhajar Arfusan naduk ka por Lai Siteng Janmiet haduk ka Pratarik Ujemang Arhajar Arfusan haduk ka por Khandai Siteng Menmiet ka Bamun haduk Lai Phau Kynta. Hagini ki Kynta ka India kan pensangai lut ya baro ki Liengsuiñ ki bayai lengba ka tei ka thai namarba kan don ka jingkilan met ki Liengsuiñ ya pom jongka. Ka India kampat shimla penbena setia ban hiartma ya ka Pakistan. Nrei ka ni ka jingle jong ka India ka pen i baka long ka balakre ban hiartma ha kanu ka por. Ka India kala shim ya ka ni ka rai hadien artayo kanti jong ka jingsya hiartma ki pajba balui ha ki lekno Pakistan ha Pahalgam.